Kohimen ko parabid. How try Jesus Christ kajimpule beningkong na kakitabam mika ka maham yakibriu kabayahi bateng manle ki kamsinyo yakiway. Kakatino balay ka maham yakibriu ba yale yakatama persya yakiway. Kiba yakini yakiye bamde jangkiway. Kiba dawa yakiye bamde jangkiway. But kiba leben yakiway, kiba pinting pinsir yakiway. But kaktino balay ka ang kibriyo kiba tu, kibriyo kiba talk, kibriyo kiba leben yakiway, kibriyo yakini yakiye jong kiba tu, kinum yo jingkarku, kinum yo jingsuk. Kakatino balay ka maham tenge ya baru kibriyo ba pinpriyang yaka jingsi syaka jingim jengwe kiba pinsausi bat pinjau yaki briu kalem dau haga jingim jengki kaktino balay ka ang ba kum kini ki jait briu kinum yo jinggarko badu blay un penbiang nagabinda ki kambas niyo jengki omday nagabinda ki kamba ba Henry nagabinda ki kambas niyo ublay ubu jing mod lupaya ki bawunum ino yaki ban roy haka jing dumu jangki kinom pen man bha kindia toru haka jingem jangki larangi paisa udong jangi don bon ge briyu ki balong kumne don bon ge briyu ki pan pinjau ma di ki way don bon ge briyu ki bun not percaya ki way don bon ge briyu ki tu ya ki mar ki mata jangi way Don buon ki briu ki pinyabi ki briu banyo jimman doi si por ar por. Don buon ki briu ki to ki briu ki shukori ki briu. Leze don buon ki briu ki kai ya ki mar ki basiniyu ban penge biji ki briu. Namar ngi im ha kene ka juk ka ba menda ka juk jongi fraud. Don buon ki briu ki dawa pizza, don buon ki briu ki kular pizza. Ki pindon kam ye ka social media but ki internet ban talk bon ki briu don bon ki briu ki le mele ba ki long ki nong le bha henry pin ban ki long ki nong le sniu but hakene ke juk ni yo I bon ki briu ki talk ki briu ban tu ye ka pisa jongi na ki account jongi don bon ki briu ki pinget bi je ki balului dak bakular kaya kie bamlong bad kakatino balay ka ang kadbang idang im ha kanega juk kabatok kabashukor kabalebe ni ki briu kabalebe ni ki balului kabalebe ni ki rikende kabalebe ni ki baduk kum kini ki briu kinam seiso namar ka jingkuan spa kapelong ki briu ban klet lud ya ka hakazot ka jingkuan spa jong kene ka parte ka pinget bieje ki hadu kata kila penyap no ya ka jingti briu jingti ble bat ka jingti plem jongki hapo jongki don shu kano ka jings no yakiway bat ka katino ble ka ang ladangi ay bateng ban imkomne kan poi kapor ka jimbishar jong oble kan man hiar halo jongi handang isosi ka gospel ka yai bateng ya kane ka pang ki parisi kila apta ban peniap yaw jisu kidang wat daw kumno kila ban riam yaw ban kenos new yaw ban pin bishar pindram yaw ba ulale ki kambas niu ki don tang ka way ka jingdumu hapo jangki ban peniap ya jisu henry jisu pai shaki ulaong ngalong shakri ba kloy ban shashitam ngalong shakri ba kloy ban shashitam naga benda ki briu ki ba im hapadeng ke jimong ngakloy ban shashitam naga benda ki baduk ngakaloy ban shashitam nagabinda kinong pop kibakaloy ban kala kabamot ngakaloy ban shashitam nagabinda kibriyo kibawadiyawo kane kalonga jingkular kaba ujisu ulawanra kane kalonga jingkular kaba ujisu ubu hakamat jongi
kane kalong ka jinglong ka ba ujiso kular yangi minda habangi peit ha ka gospel ngi i jisu ong un penlip ya usai syarak badang sading ban unom kedia ya uka ubalaken uye utau ka ubalaken kibrio ki ba im ha ka jing sosi kibrio ki ba im ha ka jing do kibrio ki im ha ka jing jenja kibrio ki ba la syaken dai na ka im lang salang kibrio ki ba don ha padeng ba bon jai ki jimpang ke jing shitam ki don ki jingpang lupa ki don ki jingmong lupa uji suong nganum pin mong shu yaki lada don ki brio ki pin mong yaki un yadai yaki un kentai yaki ula keren syai kadar hakamat ki parsi lada pi persyang katno ro ban pelip ia kane ke syarak ka bameding kanum lipshu namar kane ke syarak kalong ke syarak jangka baneng ngimlaban kta ya ka kinja beneng ngilaban kta ya ka kinja parte ngilaban pelip ya ke syarak jangka parte henre ngimlaban pelip ya ka syarak jangka beneng badu jisu long kata ka syarak jangka beneng kaban meding klam sange nagabenta ki beriu ki basadum nagabenta ki beriu ki basausi nagabenta ki beriu ki jinjar ngi habalekom no ngi deben ring jing mod ya ka jing kula jong jisu ngi deben ring jing mod ya ka jing ko jong jisu ngi deben pengam jilliu ha kane ka umboliu kaban sa pin ko diangi kaban sa pin ko diangi kaban sa pelai lu diangi na ka jing ma ka we hadin ka we pan namar wat ladangi yard hapadenge jinge ka babon jai wala dangi don ginong shun giba up top yangi ban lebe yangi jisu wong unza iyada yangi na kum kita ki nong lebe kramba ka jingim jongi kalong ka balait loid ka ba kongzan kalong ngi duwai hau jisu ngi id ya jisu ngi shania tele telan hau jisu bad jisu un sa pen koi yangi henre pin ban Kalams ngap ya ka jingko jangu ngiyay beteng ban lebe ni ki way ka jimbishar kaddu jangu try kan pen kalad ya ki bahok na ki bale bam hok hangda kan sa don ka jingkriat biniat hangda kan sa don ka jing lenyar hangda kan sa don ka jing snow po na mar ka jingem kabangila im ko himmen ko para ngin pediang ya ka nega jing maham jangu jisu ha ka jingem jongi puzon ya lade hakano ka dur ngi im hakane ka parte hatongi longi bale behine ki way hatongi longi ba wad ya ki bam hok jongi hatongi longi ba ya tainia hapadengi himen ki para nagapinta ki bam de balle ladangi long komne ka jimbi sharu trai kanwan hiar halo jongi jisu bayid karku kardo yangi melong uba jemnod ka donod melong uba washida ya ki ba talod bar melong uba kloy ben kindi buram ya ki ba sausi bad snow jinjar ki ba kia jingit ya rap yangi jisu ha ka jing talod changi pangindup laban ishir hem yame pangindup laban shania tili telan yame yen yaro ya utrai jisu Christ Jinam la jinam amen